Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kajantia Coal Miners and Dealers Association kabalong kaseng kinong kayi bat kinong ti doyong narilom jantia haka henry terik unai wing arjar arpo kala kentu ye ka sorkar bakan penstet no marmar haka bayadai bat ka jingdi lilam ye udoyong ubadan arlak metric ton tang harilom jantia. Presiden jong kaseng uba defender pekem habaya keren bat ka Batisi TV ula kenturu ye ka sorkar bakam day than banda penlet jingmut halor ka jingshalan bean yo udoyong namar bakani kapan mentoy tang yaki katto kat nengut ki reusimet kat baka jingdu nong kadai hi yaki pat ba ki buju im kamai jakpo nagani ka kam de ki posnem hagajo ka por ka sengkala kenturu ye ka sorkar bakan penstet no haga bapen kre ye ka mining policy khnang bakan play ye ka mining policy kanang bakan pelilat biang ye ki pat ba karilom jantia bakin sedang ye ka khi ka kamai nakane ka kamti bat shalan do yong katkum ki kendon jong ka an tengila pha kane ka sithi sha chief secretary jong ka government ng Meghalaya na ka benta ba jingede bat kane ka illegal transportation ya kane yon do yong kumbalong menta katkum ba pau hakikot kubor ha ki kes ki baper ki basabat ki trok serum seneng seduk cepo jela asam ngi na liang jong ku mesteng ngi sngo khia ba ka ni sngo ja brom mo ka sarkar ka jongi ba halor babun ki seget hapo ka state ka jongi watang hapo ka izentia la don hadu pra khandai tili ki get andre kimla ban telkam ya ka ni ka jingyai jong deuyong ka ni ka jingyai jong deuyong kumbalong menta kampen mentoy yo pai ba babun balang Henry kapen mentoy tang ki katu kan ne te nakta ka daw ngis ngeu khia jingi de bat kan ne tengi kerpat ya ka sarkar bakan sneu bha ban le no ya ka auction jong ka Coal India ka kumbala tha da ka Supreme Court ya to do yong badon lai par lakton te hadin ka to la approve ya to arlakton ban niu pesan 1000 ton bala don bala benta bade benta jongka is jentia ni karpat jor ko sarkar ban auction no ya yaune kenang ba kingi ki pai ba bobon balang bangin ya yo bentalang kenang bangin ya yo ban ya kamai bat ha haju ko por ni karpat ru ba ha pedeng badang yai kene ko auction jongka Coal India bakan pen kloy bat pen state ru ban sna ya ka mining policy kabangi kum ki pai ba kabangi la bantre bat kaba yade kat kum ka jinglong jingman jong ka khendeu ka siap jong ka thain ka jongi no ngim persa ya no andre ngi kwa baka sarkar kan pe ya upai ba ubon balang kat kum ka jing kular jong ka ni ka sarkar haswa ka election yangi upai ba borok ka state ka ong ha po andru banai kala ban pli yo do yong da ka jing sania ngi upai ba ngi ai kajing kersan teli telah haduk bakala poi sakathong bat kala ban yalam ka sarkar andre ka bak ngausi kalong haduk menta la duna laisnem ka yalam me kani ka sarkar andre haduk menta kimpat le hajinge de badu de yong kimle re kum bakila kular yengi upai ba na kata ka daw ngi kum kaseng ngi kiseng ngilami kini ki yudwing menta ban me sakmat ban yaki nakabenta ka hok jong pai ba wat ha kini kisngi baladep kumbalong mentaro kadang don kini ke jingyai tan liang ko sarkar ngi ba ki ong ba umdon mo ki ong ngila ban pensa ba umdon hendre ngala ong ki lada kinut ban ong hadu kata ya let mi hasurok bat song bat ha kini ki get ba per jong sarkar ban iya ka jingsha ide bat kini ka auction salan ka bayat ha kini ki por ki ba ladep khat khandai 1000 metrik ton kat kum gani ka chalan ba khat khandai 1000 metrik ton kani ka de ka chalan ka ban panyat yunu du yong tang hapo ka state hi umdei ban yai sabar hejing sha ka de ban yai tang sa kini ki company lokal andre kumbalong menta ya kani ka chalan la panyat sadu ki langba gani ki trok du yong ki yai sadu sa asam sa yu bat ki sa bat hiru teng
bat ka don ka problem ya ki pli ki nong song sunong song imo haba don jing tre jing ta haba don ka ki nong ba kle bakin entry lan nikin pelai te bun yu pai ba uba ya sim bat ya thit ya kini salan hakidor ki ba rem kumbalong hi kum ka sur jong pai ba hakine ki singi bala deputy hadu prapeu hajar tam kawe kamlong kam dei ka jing dia ke salan handri la long be kumba entry ke wat la mi ru ka kerting kita ki high level balak ban penyai lah blade entry ha ka kerting jong ki balak ban penyai ya kini ki drop makin la ban poi sa kita ki jaga sa du cha berni le ne sa du cha asam ya kata kin kemut naliang jong ni sngau lungo mo habakat ni ka jingbun ki check gate ki checkpoint ki DMR ki wedge bridge hapo ka jala jong ni hendre kat la taru ki dangla ban yai tik ban poi sa ki jaka ba ki mut kata kin ka jinglungo ngi bu ka jingkeli kamat ka sorkar jing ide bat kan ni ka mining policy kumbalong hi nga hapo jong ka central body ru ngalong vice president ang to te naliang jong central body ki le ya chai ban ye kren bat chief minister hadu menta ki dang pan appointment la lai banai tam pat yo appointment ban ye kundu chief minister andre ha swa jong kata nilai yo kundu teng ta tu poru kampoi ke jing kren sono andre ulakular ngi ba un theu ka we ka committee ka ban ye trelang bat ngi ki pai ba bangin ya ai jingmut lang hakanu gadur bat hakanu galti bangin la ban sna ya kata ka mining policy ka bangi ka bayahap kat kum ka jinglong ka ni ka thain ka jongi te ulakular tu por ban un sna da ka we ka komiti ka bandon hapo ka jong sorkar kata kan ya don ban ya don jim benta bat u kini ki association le ni bat u pai ba ban ya ai jingmut lang hajing ede ban sna ya kini ka mani pulsi hendre hadu menta kampan urlong bat ha lor kata ngi lapan su ya ka appointment ban ya kendu u ban ya sngu ban ya ai jingmut lang hendre hadu menta empat yo appointment na liang jong chief minister tengi ngi kerpat be ka sorkar bahkan sngu bai ban sna kloy ya ka mani policy tang kata hi na liang jong ngim ko ai re hijing sa makihi ki bakular na du swa election makihi bakular na du swa election tang hapo andru bna ngila ban pliu do yong ha kata ka jingek ngiu pai ba ngi ya kersan ya kan ni parti wat da kataru kala poi ha kabor andre hadu mentam pat long ai kam pat yu hatu ha katu kapor la don em ka jing haden bada rai ka supreme court kala don ka jing ya priang sngob haki thain ge beper mal ai kuble yu ba ulala ban pli do yong andre kumbalong en ka hadu daden bada rai ka supreme court bakala weng ya ke NGT napo ka Meghalaya bakan om pentut su ya ka jinglong jingman jong deuyong bat kala patharu ya ka sorkar ban sna ya ka mining policy hadin ka turu hadu menta 4 longkam long ka jing le ran ya ka jela jong ni hajing ede bat ka nega illegal transportation la pau tengkreng kata ka jing bamsap bat ka long ka we ka jing do nong ya ka sorkar wat hadu menta kumbalong hi ka sorkar ngitip bakalong ka pakerdu bisa ba te hadu ki district council kim la ban siu tulop wat ya kinong tre te plakta ka daw ken habang idon kalat kalunti kumbalong ban penyai ban auction ya kan ka coal india kumbala ayu untuk bala aibor ki arlakton tengi ong lada kayai langba ka lunti ka ba bet ka basai ka sorkar ru kan don kata ka jing yonong bat upai ba ru undon kata ka jing mentoy